Pointing others to the eternal road. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. In the beginning, God made everything. God simply spoke and the world came to be. He sent a flood and made everything new. He parted the sea and let his people walk through. He helped a boy bring a giant right down. Joshua marched, the walls fell to the ground. These acts of power are worthy of praise. But if you want to question my God and his ways, I'll look you in the eye and say, my God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. Though we are sinners, he still gave us worth. God sent his son to live here on the earth. He healed the sick, he made blind men see. He let the lame walk and he set the world free. He died on a cross and he rose from the grave. He conquered sin, he is mighty to save. He went to heaven and he's coming back. God's word is true, but if it's attacked, I'll look you in the eye and say, my God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. God the Spirit, God the Father, God the Son. 1 plus 1 plus 1 equals 1. God the Spirit, God the Father, God the Son. 1 plus 1 plus 1 equals 1. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. I'm not afraid because God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. Hi! You try. Hagan ni gasngi ngin le ye kaban yoi ka jihikai na kaktien ka jong ublay. But shwai ka ba ngin le ban pai sha kaktien ka jong ublay na ka Bible, ni doni e hagan ni ka por ba ngin le ban yo ka jihikai. But ngin nget kan long ka jingman toy, but kan long ru ya ka ban pensuk ya nga bat yengi bat ya piru kumju kumno ba ngin sngow thu kaktien ka jong ublay ka hikai ayu ya nga bat ya pi. Auto fila long ready hagan ni ka por ngin le ban pa ye ka ni ka experiment. But nginget ba kanika day ka jinghikai ka ba ngilaju yo ha school jongi. Dayam?
But kam tame ngange kino hikai science ye pi kila ju hikai kane ba lesi fila ju le ru hapo class jong pila ni hapo ka lab. Hai ba file ki experiment but kani ka de ka ji hikai ka ba la ju don barabor ha ngaru kumju but ngaju kan mau ye kani ka ji hikai kam tame habanga puli pa de ka Bible ngayo shu ya ka jing shai ba ka tien ka jong blai ka hikai ayu yengi ni de ki na ka banta ka jong u try. At fitem na bagak tien ka jong blay ka hikay yengi na ka gospel kat kum Matthias kalanong ka basan kadukot ka ba kat saw tete. Bauji su ang banga ban mapi bat mangi baro ki badon ha ka di ka pertay ni day ka jingshai ka jong blay. But kata ka jingshai utray uong bangin penpaw siya ki baro ki badon ha ka ni ka pertay. Ba kata ka jingshai ka ba utray u ay hangi. But kata ka jingshai ka ba utray ula penlong yang nga ba dingi baro. Ni don kam banginum buri ya ka rengi deban penpau ya kata ka jingshai shaka pertai baro. Amen. Amen. Ngilay ban pet ha ka ni ka por kamuda yu haba uji su hikai yengi ba ngingi long ka jingshai but ni don kam ba ya kata ka jingshai ban penpau shaki ban real baro. Pi ha ka ni ka por ni don yu ni don uwe u membati. But ha ka ni ka por ngin syumudur banga bat mapi bat ni baro ki badan ha ka ni ka pertai ni deki ni dekium uniu membati. Henry hang ni pi dang donding nem donding. Empat donding menta. Bat pitem nem. Kading ka thau ya ka thau ru ya ka jing Bat ha ka ni ka puang ni ban thang uniu membati ka bomot ban pan pau ba ulong u badang But hang ni fiyo ba uniu ba mati menta ula dan ke la dan ka ding. But kum tau Jisu ong yangi baro bangi long kata ka jingsha jong ka perthai. Ka bumot ha ba don ka ding ka le kum no ka ni ka ding ka penshai. Ka penshai ha ka badum ha bangi thang ya ka ding ka jayu ka long shai. Henry fin mudur ha ka ni ka por fin yo namar ba kam don ke ka bakka ya ka ni ka ding. Namar kata ka ni ka ding kayay rehem. Henry syubu mentapat ngin liat nok kum ni. Ni tap nok pat ya ka ni ka ding. Pek ka jayu. Jayu. Ka ding kam? Don't sure. Balik ka ni ka ding kala lip no. Namar ba la tap no ya ka ni ka ding. But fi ha ka ni ka por palok ba ien. Uji su ang bangi ngilong ka jingsha jong ka ni ka pertai. Henry lada kata ka jingshai la tap no ya ka. But umdan ba yo la ni buri no ya kata ka ding. Ka jayu kata ka ding ka lip no. But how to utry umon yangi bangin penlip no ya kata ka ding? Utry umon yangi bangin penlip no ya kata ka ding. Henry utry umon yang nga de pi bangin pensyai kata ka jingshai ka ba utry ula ai hanga bat hangi baro. Amen. Amen. Te filai ba kumno mene habangi la thang ye umambati. Henry endangi la dep thang ba ka mambati kala me.
Henry tap no pat ya ka jayu yo tu mambati ka lep no ka du no na utu mambati ka ding kam dan shu balada ka ding kam dan shu ka bamoda yu ka jing shai ru kam dan shu haka hau tu pi tarai mambati ubam dan ding ula ban pen shai la ban pen shai klem da don ka ding ya ka ban pen shai ngi don kam ban don ka ni don kam bangin don ya ka ding kenang bangin la ban pen shai pat syakat ka bangi ni don pitip na meka nega ju uji su hikai yangi haka gospel kat kum Matthias kalenong ka basan ka dekot ka bakat sau kat san bat kat rew ka ongkum ni ngap ha pipi long ka jingshai ka perthei omla ban buri ya ka snong ya ka bala bu halor ulum limni kimju thang ya ka sharang bat bu ya ka hapo ka shang henry ha ka ding pen yang syarak ti ka pen syai ya baro ki baha yeng tu pen syai kum ta ya ka jing syai jong pi ha khmat ki brew bakin yo i ya ki jing le babaha jong pi bat yo ya ro ru ya ukpa jong pi uba ha ki beneng uji su hikai kum no yengi uong ni dei ki ai ni dei ka jing syai jong ka pertei ladang ni dei ka jing syai gidon kam bande kum no ya kata ka jing syai ngin pen syai ha ai haki wei ru kum ju hau tu ngi buri ya ka jing syai phila ban buri ya ka jing syai ngim la ban buri ya ka jing syai ka jayu la dangi buri no ya ka jing syai kum bangi la le menemo ha bangi tap no ya utau membati uba donding ka jayu ka jing syai kanum don shu haka tikum ju uji suong ladanga bat mangi baro ladangi dei ka jingsha jongani ka perthai ni don kam ban pen syai pat dia kata ka jingsha sha ka perthai baro bat pitep ka jingsha hangi dei u jisu manu badi ka jingsha hangi dei u jisu ka bamut ladangi don u jisu hapo jongi ngidon kam man le kum no hau tu ngin buri khop ya kata ka jingte bangi don uji su ngin le kum no ngin batai ru shaki wei shapang jong no shapang jong u jisu nginum buri tang halade namar baladangi buri tang halade kan jayu anum dan batep manu ru badan u jisu tekum ta ladangi kwa ban pensyai kan ka pertai baro ngin le kum no ngin ban batai shaki weiru shapang jong no shapang jong u jisu bat fitep kumba ka tien ko ong habangi pensyai ka jingshai ka jongi shabaro daka jingle bha ka jongi kumta fitep manu ban yo ka jingyaro tien ka jong ublai ko ong ba yo yaro ru yanu ya ukpa jong pi uba haki beneng manu badi ukpa jong uba ha beneng jisu pitep habangi pensyai ni yalap syapang u jisu ni keren bet syapang ka ktien ka jong ublai ka badai na ka bible habangi batai syapang kani ya ki wei rupat ya ki parlok ki jongi let's say ki de ki classmate ki jongi ha school lani ki parlok ki jongi ki badai ki paramarjan ki jongi lani yanu ru ka bangingi itu ladangi batai ya ki syapang ujisu bakumnu ujisu udeu blai bat ya udei bangin le kumnu ngin yaro ngin mane ngin duai sha u ngin ko nguru ya ka ktien ka jong u khat bala tho ha kani ka bible bat habangi le ya kata kan jayu manu banyo ka jingero ukpa juni ubaha beneng mod ujisu hi unyo ya ka jingero Syubu mentamo, nganget pi baro fi le school, haba fi yo ya ka report card ka babha, fi snow sarong ne, lada fi yo 100 out of 100, fi snow gum no, snow C ne, snow kemen ne, kemen snow sarong ne, snow le ran ne, snow sarong la yo 100 out of 100, so hien kumut bha Kinong hikai ru, haba ki yo I ba, oh ini kena yo 100 out of 100. Your first class. Kiju keli ne fi di kunjong no. Keli Kiju keli Manu baju le share ya ka report card ka jong pi. Inde la ne email la ne I papa Bat habaki ki le ban share ka report card ka jong pi.
bala dafi pas bha kisno sarong nam imami papa jong piru kisiang nam ish kon janga ale bha jong am wat kinong hikai do kirang very good, you did very well. Sngo sarong am habadon bo ong yingi kumta am temudur katno ublay katno ba o jisu hi sngo sarong habadon bayaro yangi ban ong ba o ini ikna iju pule bahaya ka Bible o ini ikna iju tip bahaya ka kting ka jong ublay ismat bha bande siya ka jing shakri ilet siya ka jeseng iju ruai ya ke jing ruai ya ro bat mani iju sngo tanat bha ban duai siya ublay iju batayru iju let ban samru siya pang u jisu siya ki parlok bat siya ki weiru ki brio how to ublay unam sngo sarong ladang ilek kumta tefim kwa ban pensarong ni ublay wa ublay ang ish ini di kun janga good, very good how to film kwa bo jisu unkran kum kita kiktian nam ta jangi judan manu roban ong bo ban sngo tanat ban ong seenga I am a bad girl, I am a bad boy ju sngo tanat ha judan was sngo sarong pada ong kumta am baru bo ngi ju kwa ban dan bo ong yingi you are a very good girl. You are a very good boy. Iji sngo tanat am ban dan bo ngi kumta. Oh, be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little eyes, what you see. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little ears, what you hear. Oh, be careful, little ears, what you hear. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little ears, what you hear. Oh, be careful, little tongue, what you say. Oh, be careful, little tongue, what you say. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little tongue, what you say. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little feet, where you go. Oh, be careful, little feet, where you go. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little feet, where you go. Oh, be careful, little heart, whom you trust. Oh, be careful, little heart, whom you trust. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little heart, whom you trust. Oh, be careful, little mind, what you think. Oh, be careful, little mind, what you think. For the Father up above is looking down in love. So be careful, little mind, what you think. So be careful, little mind, what you think. Bat kumjuru kakting ka jong blay kahikai ngi hakasam ka balay po sauhi kadukot ka ba katlay bat katsaw ba kumno ngila banle ya kata ka ba bha kieng kita ki jingle ki ba bha ki balada ngi le u try u blay u Jesus Christ u balong u pa jungi u baha beneng un yo ya ka jingero snap bha fin shash kor bha ya kani kumno ngila banle ya ka ba bha bat nginget bawat ma piru ki ba pet yangi piru fi kwa ba utrai u jisu un shem sngo bha ya ka jing em ka jong pi ba utrai jisu un sngo sarong ba un ong ba uni ude ukun janga leni ban ong ba ish ini kan ide I kun ba it jonga namar ba ile ya ka ba bha ba kting ka jong blay ka hikai ngi kumne ka ong snap ha tu sumar yala uthliet na ka ba snail but yakirim yang shuntur jong me na kabakran shukor.
Tu kenria no na ka ba sneo, bat tu le ya ka ba bha. Wat ya ka jingsuk, bat tu but ya ka. Kumno ngila ban le ka ba bha, habangi sumar ya ke ni sumar ya lau thliet. Unu thliet jo ngi? Tingin say thliet? Le Pi uni thliet yang ngila juyo ka ni ka jihikai. Ha school ki juhikai ngi. Ba uni thliet udon sieng nom dan sieng. Dan sieng upai kat sabamon. Kat sabak pikwa ban pan payam upai bat. Henry uji su wang kumno ngidei ban sumar. Ban sumar ya ke sumar ya uni thliet. Bat iki remyang shunter jongi, bot ya kani ka shunter ka jongi, sumar bakanum keren syukur. Mode yu ban keren syukur? Mut banginum thok. Nginum keren ya ke kaba syukur. Mo nginum thok. Ngijumlien baha mo ting-ting hayeng ngila penhap ke la dadan bakeli. Manu ba penhap takatiar ngin ong umday mga. Ni syukur But habadan ting-ting hayeng kijuliam no kilaya shrut sipara kilaya syo armut but da wani mami jong pi la ni papa jong pi but ong manu ba ya syo manu ba ya sedang pinong umday mga di ni ngi justat ha bane kadokti wei ha school ru jujia ha po class ba umdan nong hikai kijia halagi kena but da wani no hikai da ong bali bahala kani ki kena baru ki ngap jar ba ki ong kumno umday mga ni jumlien mahaban syukur. Hendai utrai uhikai ngi ban lek kumno banginum syukur bangin sumar ya lau thliet. Finkan mai kata bangin sumar ya lau thliet. Ngem dei lanu ru ya kaban syukur. Mo ban keren ki bathala lani ki ba lamlet. Namar ba finkan mau kawai na ki syupo hukum ko ong kumno men om thok. Lani men om sakhi lamler. Haba ong menom sakhi lamler ka ba mo dayu? Ngimdei ban thok. Mo, ngimdei ban thok, ngimdei ban syutau ki kana shane shatay. Mo, henry ngin keren bet tang ya ka ba day. Ngin keren bet tang ya kay? Tang ya kata ka ba day. Namar ba ujisu uhikai ngi lengba ka ktien ka jong u bangin dek kumno ngin kenria no ru na kay na ka ba sneo. Pitem Now duki badang ren, judon manu ruban hikai ki ke ba sneo bat ke ka ba bha. Ngi baru ngitep ba kani ke ka ba sneo bat kani ke ka ba bha. Tekumta utrai ukwa ingi bangin kenria no na ke na ka ba sneo. Namar ba syubo ban syuai nuk samo ha kani ka por ngitep baro baladang ikta ya ka deng ka jayu. Kalaban ing. Kabumot ngimdei ban lek kaya ke ya ka ding umdan kam bandan ba hikai ngi kata ngitep habangi syupai do ngila adaptep lupa ba kadai ka ba sneo ti hagani ka partai ki bun ki jing sneo ba ubamman uwanra kala bandai ki jinglen ki ba sneo laningi pet ki ba sneo laningi snap ki ba sneo laningi puli ki ba sneo ngila tep lupa ba kanai kadai ka ba sneo Bat habangi la snau tu bakani kadai ka ba sneo utrai uhikai ni bangin lek kumno ngin kenria no na ka ba sneo ngin kenria no na ka ba sneo bat ngin lek be tek ke ka ba utrai hikai ngi bat namar kata habangi lek ka ba baha bat ngin lek kumno ngin wat ke ong utrai ngin wat ya ka jingsu kaktien ka jong blai ka hikai ru ingin na ka bible ba habangi syam ya ujisu hi ulong kataka jingsuk ka ba shisha. Ngimla ban syam ka jingsuk hangno ru. Henry ngi syam jingsuk tang hangno tang hau jisu. Amen? Ngi syam ya ka jingsuk hau jisu. But hai ngi syam ya jisu. Kitrai hai ngi syam ya jisu. Ngi syam ya jisu dai ha ka ni ka ktien. Habangi puli ya ka ktien ni penlet jemut haka, ni perkat eka senyas ni syam yau Jisu. Amen? Defin pulih ka Bible na rumanta? Namar ba, haka Bible, haka keting ka jong ublay, ni syam yau Jisu. Badai ru ka jing suk. Amen?
Hagani ga por nginget bangi yo ka jing hikai ba utrai hikai ngi bangin pensyai kata ka jing syai ka ba ula ai hangi namar ba ujisu u khot ringi ki ai ki jing syai jong kanika perthai but ai bangi numburi no ai kata ka jing syai hendengin pensyai ka perthai barokawai but kata ka jing syai de ujisu Chris but habangi ya selok syapang jong u habangi lek ban batai ban ya keren syapang ujisu ngia thu shakiwiru ba kumnu ujisu la le bha ha ka gm ka jongi but lada utrai ula ban le ki ba phla bat ki kamba bat ki ba bha suda ha ka gm ka jonga ula ban le ha ka gm ka jong phiru kumju kumta kumbak tin jong try hikayengi ba to ai nginai pensyai kani ka perthai baro da kita ki jingle bha ki jongi kenang ba ujisu Chris ubalang ukpa jongi ubaha bene unyo ya ka jingyaro te tat hadu bangin ya kendo biang pat bat pi da ka wai par ka episode ai ba ublay ujisu Chris ubalong usim jongka jingsuk ubalong ublay jongki blay baro ubale bha ha ka gm ka jonga ba jongi ba jong pi baro try undai don rung ka lembat pi dang yai long pi ka jingsha jong ka perthai bat dang ya la pi ya ka tin ka jong blay bat ya u jisu nang ne baro ngin ong no ha ka ni ka por bye. A secret chord that David played and pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips you drew that hallelujah. Well, maybe there's a God above, but all I've ever learned from love is how you shoot somebody when they outdrew you. And it's not a cry that you hear at night, it's not someone who has seen the light, it's whole and it's a broken hallelujah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, children. In Jesus' name, amen. Kani ka daw malengkot kaba pinlej ban pej kani ka por kadai ka bala shem na ka Bible na ka kitab ka baningkong ka Genesis na ka lenong ru ka baningkong ka bala batay shpanga jing penlong ya ka perthai bat ya u briu hadien ba ublei ula thau ya u briu ti ula pengat ya u briu haga jing sam thia ka bajur bat ula shem ya ka wei na gi shieng krung jong u ti ublay ula penlong ya kabriu bat ula bu yaki haga kper ha ka eden bat kata haba kata ka briu kadang yat pengat haga keper la wan pat way ujing thau jong belai Henry utau baman besen bakam sian ya kita ki merat baro ya ka banwan ban penshoy ya kata ka briu Go Gabriel. Ani filakan dia na. hoi Pilih ayun ni. ya siat kai ni Filan marway mo. hoi ngadan marway Siya utong jong pa. i Adam idang pun kam ban sumar ya ka keper syate Hukum tamo. pidai mano Pergi mapikir nga dewe. Keluar pilih na. kum tahi Kapit jika ni kakapir. Ngis dan sipon bagi sok day. hoi sipon bagi dan Aduh. Long ni yang bamboro ni kisok pada nang ni kakapir. Kisah baro ni yo ban bam. Henry, tang tau so ubedon hapdeng juga keper. Pada nang ni biong. Ubedon te hapdeng juga keper. Tapi dengan jong kakapir. Hoan, Wang kumdo mau beli. uang penem yo ban bam. Lem ni ketaru. Bayo pen sayam. Wang kum tak sisa. Hoan, Pitik dia. Ublay ulah syukur ya pi. shisha? Oh. Namar pitik dia. Ada pipam le tu dia. Pin selong. Kum kiplay. Hatu pin kuah panlong kum kiplay. Oh, shisha kum ta. Oh. Yang ini pedi tu dia kamajan. Ale po dia nga. Wan.
One. Back. Ani, ngan le kum no. Ngan bam ni ngan bam. Ulang itenat. Back. Hoi. So, ulang siya pa ban bam. But, ubay tanat ro ikaman. Ni ngan le kum no. But, uban ban start ro. Ani, ni bang ba tu so? Pani ki so baro. Ngalaong naman na fi bubang. Ani ba compare ba? Ganyan niya. I lang know you Adam ro. Hoon, ngan ay ro i Adam ro. Adam sino fidan? Adam? Manu to bakot yang ah. Balik akot yang ah. Dan kam. Bidan kami you. Siem lu so. Petse kecik tenan. Pione. Berkelabam you. Pione. Oh ngayon ang tayo ng kapir. Siem nga nam tajong fi. Ani. Siem si. Ani jayu ya. Ani, jayu. Balay ko ba? Balay sa kapir. Asal lalingkot. Ani, Asal lalingkot. ani. Asal lalingkot. Ngelaliran. Ngelaliran menda. Balay niya lang kami. Wat pencu siya. Ti kila yo sngo ya ka jing sawa utrai ubau blay ba udawan yad ha ka kper ha ka jing pengat ka sngi ti u Adam bat ka tengah jong u kila ya bo ri ya la di nak mat utrai ubau blay ha pedeng giding jong kata ka kper Adam. Shay Medon. Adam. Oy terai. Shay Medon. Ngadon hang mi terai. Mengaleran. Namar ngelalingkut terai. Menapa ime berlikut? Nika prio terai ke pamela pelong ya ka. Wan hang ni. Kelok ke jonga. Kebelong yang aban bam yuso terai. Wan hang ni berongut. Nah ya terai. Wan hang ni kloy. Nah ya terai ngelalingkut. Sisa melabam tu di yang mengenal adong ime ban bam. Hoy terai. Belai melalui kuntan. Nini ke prio terai. Ke pamela pelong yang aban. Pelong kelok jonga terai. Kay gini pelalik. Utay besen. Ula syukur ya nga. Bat ngala kembam. Shay don tu pesan. Pesan. Belai melalui bentuk syoy kita. Sampai ngaji kayak tidak. Mar melalui kan ni. Long beratem ni meni kintam rat baro. Pada khubuk men par. Pada kedomet men bam baro silta. Bat ngan buak kecik syun. Apring jong mi. Bat jong kapriu. Pada pring sembai jong mi. Pada sembai jong ka. Usembai jong ka. Un peluat ya khli ke jong mi. Bat memi men peluat. Yang kong dong jat ki jong. Bat apa? Nambar kepala lek ni. Dah wak penroy ngan penroy ki jingpang jong pa. Haka ji seng khon pan. Haka ji sitam pan kai ki khon. Bat penlong hapo jong tunga. Bat mami Adam. Nak susi nga. Ngala ay me kani ka kaper. Ka ba itanan. Ba menlong nong sumar. Menlong taw nong pen. Ngala ay ru ka ktien me. Ngala ong
na kinikitiang paro ani kaper melapan bam. Henry tang nong tau tiang. Jong papa ban kapasneo memday ban bam. Henry melasai la yang agani. Ban melale ban bam itu tiang. Ban kani yak kendau long melatim na benta jong me. Ban akijing sidam mentrai baro syata kisni jong me. Dak siap kemat jong me men bam. Adu menelipai saka kendau. Nama nakala shimmi me. Nakadomen ngatawi me. Baca kadomen menelipai. Mino orang ni. Ya. Ka potanet ka smotenat ban duai bat ban yeselok na ka bentang ki jingdon kam jong pi ni kloi ban yarap bat kershani fi ha ki jingduai jong ni pila ban phone ha ki number lani ban wan ye kendo yengi ha ka ni ka adres